Parolok sesimpat ngai kublai biang epi ha kekerteng ke bakiang tam ke jong tua jong Jesus Christ ke man banga pelat ya ki video na ju yathu epi bat na ju penken mau epi ba ka sni ai dawai ke jonga te po sadeu ke dei si balang ha ka chisin steyau kata ke dei ka Wednesday but kibami na silong kapoi swa ka opar silong poi ka sadeu dan tolok saya pek ya kani ka attachment ga jonga kani ka de ka attachment ga jonga bang asna nak benta kini ki umpniang mo kini ki hair oil ini udah umpniang tak kli pek asna kumde padin bangal adap siat kumde nangka ngapen pejak ya kene ka umpnia bat ngakejar ya kene bat ngakejar ya kene bat ngakap ha ki bilor bat hadin nang ta ngan sa mix pat saki wei pat ki jat dawai tiba la ban penhe pat kunsan ya usnyu bat kamtam ki kentai ongno ki kentai ki bala slur palat usnyu ki la ban ta ya une ula ban penhe ya usnyu bat kamtam ki sinrang ki bala sinlan ki kli ki jongki ba usnyu uham kani kadon ya ka vitamin C ka batrekam ban penmi ya usnyu ngaru ngakwa maniatu ipi ngadei uwei na ubala slur ki snyu ngam don snyu syu re ngasnahi da kani ka dawai bat menta usnyu ujonga ula sedang he artak de perlok yo le sin apren jong pi don ye kum kini ki chat jingfang ki ba usnyu jong pi uhap rengkat bat kani ka umpniang ai rengkat bat ka dawai bandi nakamta ka bayade bat ka vitamin C kadai ka dawai sibilor ka dawai ngahap an ai bat bandi bat sibilor uneu umpniang ba pinta man lakasni ya usnyu jong pi bat ladap hidon kam ngahap ai bat ka sabon nomor ladap hibun ki thlia ki jong pi hapo ka kli ka jong pi itu uthlia ula pan penbam ya usnyu pan penhap no ya usnyu jong pi ula pan slur te ladap hita kani ka umpniang kitu ki snyu jong pi kilong he bat kilong long grow kumba ong ki tinong we bakin sa he sa jrong ya kin sa long yong no kumtu bat hadin ba phila ta yone pinta yone hadin ba phila de sum kumtu pin sata temut kumbala syai kasni kumtu phila ban sum biang pin sata biang man kasni piha ban le kumta ke nak kumta uni umpniang ta snyu phila ban yo hangte hasadeu hadukan jonga chisin steyau but kini kibadai na po west phila ban wan hangne hapo nongspung nongstang hajan nongstang kadai ka nongspung west Khazil district ngadon hangne man lakasni but tang chisin steyau ngamdon hangne nongspung nomar ngadon hangte hasadeu de kitu kibala yo banta yo ne kila itu yo snyu udon way u have red mo bla slur snyu te ulata yo ne bat menta ula sedang ban mi snyu te kublai shibun nak benta jong pi baro khot kitu ki bapet bat keshan na por chakpor ya kane ga jingni ga jonga shapang ki be ki attachment ki dawai ke jonga menta yo ne ngade tang ka attachment no banga pen hikana mcha jong pi namar ba pim pi jinjari ban shet yaw neu dawai snyu te kublai shibun ublai undan ringkat ya pi baro pin safun sa kontak yanga hau nomor bangin sabu ha description man bangi pelat ya ki video kublai shibun ublai undan ringkat ya pi baro kai banyak banyak Kawan,